Ki Tyllong ki baju pynbiang umbam umdih ki badan Mawlai mawdatbaki ki long shisha ke jingkyrduh na ke benta ki nongshong shnong naduh hyndai hynthai. Hindai hakani ke kynti mynta ki la wanrah ke jingeh ki pynbiang nongshong shnong hadu kata kham tam hakum kani ke aiom ke bajur bah ke jingkyrduh Hadin ke ju ujor ki pynbiang nongshong shnong na kliang MDC ke Mawlai ba tebol pathau ubalong ru executive member ke KGDC. Rkc-Nang ulelet banjurab ya Tyllli ki Tyllong ke wegede Mawlai umpar mau barkawai gede Mawlai mawdatbaki jan hakabala senran lang yu MDC de ki rangba dong ki seng samla bar ki pajba nongshong shnong jokani kathan habai gran baki katukani ki nongshong shnong ki loang bakat barang mi ki snem ko kabami na kini ki Tyllong ru kala nang red ki babon ki antar bakadaw gede namar ka jingkala chakamaryang kamtam habala bon ki long yeng ki baklong bantan na po khandau Nagaliang ki nongshong shnong jika Mawlai mawdatbaki jan kidai thu ba menshua kani ke Tyllong kam juret hindai hakani ke kynti ke mynta ko kalarit sheba palat hadu bagi nong litong ki simpor hadu kata-kata senam Teka jika jingeh per ka por mynta ni kadang nak kapor mensua tada sai dom donong penuit donong pentuat ma ni sai ka ba man per ba man tong ki tong dak tangki daki sentek do yo ba ko Temunta beli thai ka penlong ini ko makan. Bam tip kanyi na kai kadaw menin kadur ni ti tai tu metai la mi umbiang. Kita cakap kila drill palat Drill palat ya palat ni ka kan kila le balan. Memang kat sebab ta kinar susut keren lot. Inu pat na niro dan keren. Ni sai nak niro dan keren sangin melabun han ki ban umur ma na mak lalong can tu kawai. Tangan ni la dan lai Tylli na jan kelak tai mo bahap. Tang tahu senam tak kedu palat lo. Tang mentah ke dalam kelang miran mo tang tiang kelas nong mensim ya ki khon tong si ijok barit salitar lanon ya jo po mensua gitu senam nyupon nyukui kan ka molong ba he ba ka ni ru kimpat don ka ni ki jing ki dang sulong to mensua ni ka ko baklang ma ka ba he mentah nang mi kisni mi nang rit mutala kumba nyo prasnem in kinala ba tan ni klami pen kuchu marging nang batay kan garukom ki ki nongshong shnong ki simpia chu din banga yo ka jing ujor na ki pa nongshong shnong dabaki hakabide bakini ki Tyllong ka bangidon ko parmaw bat kan ko senior tan kaliang jonga kum nomi khamat ngawan ban pet ban jengo ik ta kijing ka ba ki anong shnong ki tingkhu abede kani ko umbam umdih kani di shnong ka ba ngakha ma hel asam kini di Tyllli jaka ki ba menchua na du ngidang khana ngisi pendap hayeng lingba kani ki jingdon jone ka senior bat ko parmaw hynthai te bangi I kumne wanrah ke susi anga kum nongshong shnong ban I ba kajinglong jingman jogani ke Tyllong mynta kalong kumni ya ka ba parmaw phin I ko umbam hynthai lengkap ko jebor ka wanlang ta kan ko pitip Mawlai ka water crisis ka ba jurba tena kaliang jonga ngasu wan pen abang ayo sngo kumu nongshong shnong kamtam bagi dan kum kini ki jing I ki ba kta ya ka umbam di snong la ka pelong ngapan wan skni kapan pen ya mynta dengan nom patla ban kular kabide bat kani ka jinglong jingman jukni ki Tyllli ki jaka kade be bang suan pet kum nom ikmat abang yosno ya jing ka ki nongshong shnong ki tingkhu habide ba kani te ya ka ba sedien ngin se pet kalong kum no ya kini ki Tyllli ki Tyllong ki ba ni I ba kade ka bran kamha apo snong potha ba ki breu ki mensua ki ya ka jing di joki kade na kani ka Tyllong senior ban te po parma kumu MDC kum nomi khamat kum ngihapan ni pensoi ki bor ki bahalor bari pet ki kum kini kum no ban penek pensa kini ku umbam di kini lagi di bami natural mapok kamaryang te kum no penek pensa atharang ngihapan pensoi ki bakin pet lem ya ka badan kam ka bade kini ka jing penek pensa ku mani po snong jongi